Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Barhakani ka sanctioning committee kadon ki dekhot lani ki member nakaliang jong parliamentary affairs department na PWD building but Meghalaya Legislative Assembly Secretariat baru naka finance department hadin baladak syong ya kani departmental sanctioning committee ka parliamentary affairs department ka ai ya ka administrative approval but hadin bal ai ya ka administrative approval ka parliamentary affairs ka pa ya kani siya ka planning department but ka planning department apa kayo ya kani ka prioritize kabu hakmat ya kani project hadin bala dat na planning department ka lepat de siya po finance department banyo ya ka sanction ka finance department ka accord ya ka sanction hagabiday ba kani ka revise cost but hadin bala dat accord ya kani ka sanction estimate jong ka revise estimate ka finance department ka pa patde ya kani siya ka parliamentary affairs department but kumjuru kaptha banle ya kabadon kam but hagaju kapor ka airu ya ka copy sa CE PWD building baru CE PWD building ro hagaju kapor laptha yu banle ya kabadon kam but hakabi hadin balayo iya kani naka office jong UEE kalero ya ka kabadon ka but hakabiday ba kani kabenta ngay ngapwa ru kan ong hang ni kadon ru kaway kabenta kabala keno ba ya kani kajing penhe ya kador lani ka estimate baklam yo ka approval na ka HPC hagajing siya nga ko man suit ko ipi bahaka biday ban yo ya ka approval na HPC ka office jong EE kamday re ka bor lani authority banwat ya ka approval na ka HPC but ngakwa aru hagani ka por ban batay ba katkum ke jing i jongi ha ka to ka RTI kalong baki kwa banbu ya ka kenhun rocket Henry nakaliang jonga ha ka to ko por na try ki ken mau habang ya kendu ha ka to sngi bajia ka jingjia to nakaliang ka jonga ha ka to sngi ka bajia kum to nga kubur bandan ka kenhun rocket knang bangi nginlap ya kejing sisya hak bidai ba kani kakam nga supwa ban penkut hak kani kapor baka RTI kalong kabadon kam bat kadairu kahok jonga kadai kahok jongi banyo ya kejing tip Henry ban interpret ne ban batay ya kejing tip ki bangiyo lani ya ki informations day mandasot ho ba namar kini ki information lagi menang ben interpret kila pan ya lambak lah nganteng biang hakabi de kat to kat ni ki jingket tho ki ba POE na ki brushibe na ki social media hakabi de ba kat to kat ni ki benta ba kini ki benta ki baki briu ki keno hakini kisngi kadai ba ki keno banga nga supervise ya ka ISBT bat kumju ya ka assembly building ngan pensayang ni hakabidai bat supervision ng taka ISBT ka supervision kamdai na po PWD building but umday UEE PWD building kadai nakaway pat ka division but hakabiday but
bat ka supervision dalam tak assembly building ngakwa ban itu EP ba ya kata project ban supervise kata project kadon ka supervising team nakaliang jong kapilri building ngidon ka team lan ka kenhun ki engineer bat ki architect ngidon ru naka liang jong ka design associate na Delhi ki badon na ki jong ki architect bat ki jong ki engineer bat kham tam naka company ka pentri ya ka ni ka project ki don ki supervising engineer lan ki project manager ki bapet ya ka ni ka project borok sisngi bat nakalian ke jong ka ni ka por ngakwa ban ba hakabidai bat ka hakabidai ba ka jingpet ya ka project mdee tang mga Henry kumala batay mentang ngidon daga team joki engineer bat ki architect ngakwa ka ni ka por ban syu penkut hakabidai ba ka ni ka bentah ban ongru ba kini kijing keno lesi kila ban long kiban ya lambak lah ya bobun bala ba ngaku aru ban pensko banang nei sakmat kum kini kijing keno kim dei su bandon ban ladadang don su kibukum kita kam ban se na kalian ke jonga ban sim tagaway pat kalenti jong ka titang kini ki kentin na kani por sa sisin nga kwa ban ay kuple pi baro ki bala ban wan ban ya don lang ha kani por Stop ban